General Secretary jongka UDP iba Tito Suwer Khan iong ba ngim kwa ban penbor ya ke sorkar ba ban sei madano ia ka state reservation policy namar ba ka UDP ka don ha ka liang sensar ka ba senrop bat ka NPP tenga try kam kwa ban sei madan ia ka ne ka state reservation policy yole se ka kta nam ta jongki kumbala dawa da iba Arden i presiden rangba jong ka seng VPP te ngabu ka jingkeli ya phi ki pajba jong ka bri unyu trap hato phi kwa ne em ba kan ka sarkar kan sei madan no dia ka state reservation policy te sngobha sa komen hapo komen jong amo parlok namar ba ngai hakine ki por la barosh kata ka state reservation policy gila thung ya ka expert committee nrai hadu mentam kakai pot naka sarkar nrai ngi ki pajba ngi kwa apmi lenti kakai pot naka sarkar kalong kamba kumno haba kila dep thung ya kita ki expert committee